field na dong sidong tanggatai Karaj Bhavan Shillong hinin kasngi kalapdiang ya ka jingpenlong ya ka program riti dustur ban rakhe ya ka lingku sngi seng ka bahan riu pusau Jong ka Maharashtra pat Gujarat ulat ka jilla Meghalaya upagu Chauhan ulalong ukongsan hakane kasngi lembat kiwe ki kenrem kilendan Hakane ka program kila don ki jingpen i ya ka put ka tem tinrai lembat ka jingshat ka bapen i ya ka jingreu spa ka culture Jong ka Maharashtra bat Gujarat kinong wan shakane ka program kila yo banmat ya ki jingbam baper jong kini ki artali ki jaka bat layo ru ya ka kerwo na ulat ka Gujarat u acharya devrat Larakhe ya kane ka jingle kemen haman ki Raj Bhavan hakeleng kari ban yatrai lang bat ka ek Bharat Shreshtha Bharat Jong ka sarkar pedeng. This diversity is reflected in the performing arts of Maharashtra. Ka third district